Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ki nongïalam jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Drivers Association ha ka 12 tarik Jymmang 2025 ki la ujor sha ki pulit ka Nongpoh bad sha office jong u District Transport Officer ka Ri Bhoi District pyrshah ïa u Bah Marcus Martin, uba dang ïai bteng ban bat kum u nongïalam ka seng ki nongñiah kali auto rickshaw ha Nongpoh, wat hadien ba ki nongñiah kali auto ki la dep ban pynthymmai ïa ki nongkitkam bad ïoh bor ruh na ka sorkar lyngba ki kot ki sla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka seng, u Bah Banasar Lyngdoh Nonglait, u la ong ba kum ki nongñiah kali kamai auto rickshaw kim dei satia tang ki nongkamai, hynrei ki dei ruh ki trai kali kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka kam. Hynrei u Bah Marcus Martin u bym don wat tang ïa ka kali auto bad u bym dei hi ruh nongñiah kali auto rickshaw, u leh kum u high level, kumno keiñ um lehraiñ. U la ong ruh ba lada u Bah Marcus Martin u dang ïa bteng ban leh ïa ki kam be-aiñ kum ka seng, kim banse ban ïaid beit sha ki bor jong ka aiñ. Te ngin shu pynshai ïa phi ba ha man ki unit kiba u leit u dang pynksan beit ïa lade ba nga dang dei u president. Phi wat shaniah ïa kito namar kito ki dei tang ki nongpynkulmar ha Nongpoh. Te kata ka dei kawei. Bad kaba ar ba ka long ba u dang leit ruh ban form unit ha katto katne tylli ki unit kiba hap hapoh kane ka area jong kane ka association. U dang leit ban form unit ban pynskhem ïa kine ki nongkitkam. Te khlem kata ka ki kot ki sla kiba na ka liang ka aiñ ka la ai bor ïa u ban kup bor mo. Te kata ka dei kata kaba une u briew u mut u ba shu ïaid byllain beit kine lade. U leit shano shano u dang kam beit ïa lade ba nga dang dei ma nga u president, phi nang shaniah ïa kito. Te ka dei kata kaba na ka liang jong u haduh mynta u dang kam shi kam. Bad u dang pynsngewthuh bakla ruh ïa kine ki driver ka jong ngi kiba dang sahdien ka jabieng, kiba dang bieit, u dang pynsngewthuh bakla ïa ki ba u ong beit ba phi nang ïa kam president ïa kito, nang ïa kam nongïalam ïa kito, nga dei u tang nongïalam. Phi, ka dei kata ka.